Ka Menteri Ketenat Kakot Kakia Kejala Meghalaya I Dr. Amprin Lengdo. Hagalak sengi ublay jong katayo, iloong baga sorkar kadang kami benia ban IT peniat ya ka 108 service haga company da ka babu pada khmat ya ka bah kamiat jong ginong tray baro. I Dr. Amprin ilepentip baga ketenat Kakot Kakia kadang penkre ya kejing tho banra haga jingelang jong ka kunhun menteri. Halor kanu kelenti ka babhatam haga ban pentrekam na ka benta ka Shillong Medical College. Iloong bagiladan kat tu kani kejing ai jing mut iki bakadang ekran bat ya tai menta. Bat kawai kadai da ka pentrekam da ka PPP mode ya ka bala man pendankam da ki kunhun shimet ne ka long ne manyo kejing trelang bat ki service jong ka sarkar ka beladan lupa. Kibadan ha kanong ba Shillong ne haki wei bat ki jaka hajan kanong ba Shillong. Laan bandan ka Medical College ka banla ban pendankam ka Shillong Civil Hospital ka Ganesh Das Hospital ka Richchest Hospital bat kan long ne ban penkala ya kini jaka syaka puli ka bala ban penmi ka Medical College. Iloong baga tenat ka koi ka khia kadang pet ki jing ai jing mut ban trelang bat ki school ba le ase ki badan ha ka district Ribhoi ban shnai ka Medical College. I Dr. Amprin iloong baga jinglong jingman ka Tura Medical College kalayat bahasa khamat bat shen inselet chatura ban pentikna ban penstat ban bo igjing dan kambaro aka Medical College kanang bakanla ban tre kampura. But the one great message that the people of Garo Hills must know is that we are working hard to ensure that the Tura Medical College starts functioning at the earliest. So these are the two medical colleges and likely a third possibility of another PPP model that will be implemented. And we hope that Meghalaya can go on ahead like the state of Assam. Look at the state of Assam. I had a very interesting exchange of ideas with the Honorable Chief Minister of the state of Assam recently, where I have already discussed with him as to what is the model that he uses in Assam. Assam uses every medical facility in different districts of Assam and upgrades them to medical colleges because they already have the norms. They've covered a lot of the norms that are required for a fully functional medical college. If Assam can do it, so can the state of Meghalaya. Ha kawai pat kaliang I Dr. Amprin Lengdo iloong ba kajing penmi kajing batha ha kabai dai ba kajing ba me kadok masi kadai namar kajing yo akakai pot bagi masih hak jelak layo kajing pang lumpy skin disease na kabenta kabha kamyat jeng pat ba hilale ekani iloong ba kakamram jeng sarkar kadai ban shem kajing ajing mot jeng tanat sarkar ha kabai dai bat kanu kajing pang kabagi masih kiyo balapan mi kajing batha bagadai na kabenta kabha kamyat jeng pat ba da ka ba pentip benia aki syapang kajing pang kabagi masih ha kajala kidon I Dr. Amprin iloong ru baka sarkar kalapan mi kajing batha hadian baladap ban tes ikidokha ban petikena baka jingba mikidokha na kabenta ka koi ka kya jeng pat ba bat kadai ka kamram jeng sarkar ban penmi kajing batha ban pentip ikipat ba Kadba Menteri Ketenat Animal Husbandry and Veterinary uba ALHEC Ulong bagi sarkar ke dan kejing temu ban bo no ya ka Center for Testing nomor haduk menta 4 don kom ya kene ke center hendrai ya kejing le test ke formalin lale ha Pasteur Institute ya ka ba om dan kam syuk ban pha le test chabar Ulong baka fact finding team haduk menta kampat dep ban pha ka kaipot halor kejing toket kejing lab ya ka dawai formalin ha kidokha Halor kejing bam ya kedok masi, halor kejing bam ya kedok seniang, hakani kapor, kidon kita ki kenyang jingpang, ki bala shem, da ki departments, badon kum kita ki jat kenyang jingpang, ha kita ki, do ki bangi mlin bangi ban bam, kum ki nong shong shnong. Ngi kum ka sarkar ngi ong. Sngob ha shim kya ya kani, namar ba, lada don kanu kejing wit, ne kejing ma ha kejing bam jong kanu kejat bam. Kum ka sarkar ngidi ban pentip chupat ba ban ni ong ye ki pat ba kane kade ka jingja ban lada long to ngap ya ka advisory jungi kata ka jing pentip pat ba ka jungi knang ba kanum don kanu ka jing ja ka bas ngusi ha ka imlang ka salang kadi tangkat na bat ka sarkar kan ni hab ban le kani ka kam sisen bangila pentip upat ba hi unsarai But unsale ya kabadon kamban le namar ban shuya penkela politics no saya kata kacing ya di ya kita kijat bam ha bala shem bagi don kum kita kijat jingpang ki badon mentah ha kani ka benta
jong kita kijat jing bam jong ni mde ban ong ba ni mana ya no ban net business ndeng ni shu ong ya kipat ba lalap ba kalong ka ba ma ban ba mi kini kijat bam hai ni pot ngin sa pentip biang ya pi ngadang wan ya ka kai pot ka biang na ki line departments pan wat jing tim hadu kat no por kan sim bat ngi kermen bo pat ba un ya sha namar ba kalong ka badon kam yang i ban pentip pi ha badon kum kata ka jing pentip na ki departments ki bapet ikini ki chat ba. We have no restriction now. Why we restriction? 2 weeks they restricted no? Sale of imported fish. So I told them also, of course we do the testing at the same time, and also we have to see the life of the vendors, the livelihood. That is the main priority. And also the health of the people. Of course, it goes simultaneously, but the livelihood is also priority. No? Now we don't have the center now. Now it's coming directly to Kyoto, but it is dealt by the traders to traders, not by the government. We have our own market, fish market in Sidon. So now what we are planning now, at least not, if not there also somewhere, if we have a good space, mainly is a big truck are coming, parking. How to do the testing of this fish. Haka community ka jongi ka baning kong ka dokha. Habang iong baka dokha lalap baka don ya kita ki benta jong ka dawai ka belong unhealthy lani ka bambiang ya ki patba bakin bam kamut bangi kwa bankang ya kanu ka business jong no ringi pen tip she ki patba batat hado banda lalam baka dokha kalalong ka babit ka babiang ban bamu patba tingin sa ong yapi baka labiang kapor ni ay por ka tu katsan sngi ngin sa test biang ni kita kidoka pan ni kermen baka ni kajing pentip supat ba kam dei kajing mana ni kajing kang ya ka business jungnu ka sudai bet baka sarkar ka don hok man pentip yok pat ba Ha kabede bagajing peniat ya ka 108 service lasdang pentrekam ya ka 108 service ha ka jalan adu kasnam arhajar pra Hendrai ka senam arhajar arpuar ke sorkar jela kalapan kut no ya ka kontrak bat ka GVK EMRI bat mentala peniat cipor ya ka National Health Mission. I Dr. Amprin Lingdo i menteri ketenat kakot kakya ke sorkar Meghalaya iloong bag sorkar kadang kami benia bha kumno bat ka iklenti ke babhatam man pentrekam ya ka 108 service nang ni syakmat. Namar kum bakalong menta ka National Health Mission kamri setia ka kenhuan ke bapaka ne ke balapan tebet ban peniat ya ka 108. Ilito bili kendo ginong tre jong 108 bat ila pentikna shwa ban IT ha ka company bathamai bat ka dei ban ai ka jingada bat ka jingsngan ya baro ginong tre ka 108 I Dr. Amprin ilito ba ka sarkar jela kadang penkre ya ka jingkhot tanda balak milenti bakan kam simpor bat ka sarkar kam kwa ban chulek kerki ila kubur ru ba ka jigdan ka 108 klalong ka jingmentoy ki patba ha ka pang kasitam bat ka sarkar kan pentikna bakan ikani ai biteng bat kwa ban peniar syo ka jing ajing syakri bat ban penbiang syo ki ambulans ban ai jing syakri yakinong pang ha ka jela